Hatu kadon kerukom Riam bekerpang haba Leit shayeng mani. Leit se kitu kibala kam he kam san kin mau. Baki riu temen menshua haki senam hinyau pau syarum ki Riam kasi tenrai haba ki Leit shayeng mani. Ki kup kejan kup sarat bajrong hadu sela kejan nangta tap sedaka jan marina nakli. Kini gidei ki Riam jong ki riu rim. Hoon menta ngim juyo isu eki batle se ki jan sarat ni marina ru kilajano. Haki senam bakam hadin bat hadu mentapan ngiyo i eki long kemi kasi bakidang pong deki jan sem bat ki kup deki jan prelen ni deki kod ni swetar. Henry ki jingkela jong kapor kam tam bala wanra daka media. Kilawan kata shibun eki samla sam hoi jongi haka Riam ka bet jongki. Hakane ka juk ngiyo i ba ki samla shenrang bat kentei ki Riam ki jat Riam ki ba kela haba ki wan shayeng mani. Hatu kane ka rukom Riam rukom bet kadei ka pom. Kata kadei ka jingkeli bangin jubab mentah. Ningkong ning syap ngam kwa ban penrem ni penksan ya ka rukom Riam ki samla hakane ka juk hakabaya dei bat ka jingim jungki haka im lang salang. Henry hakabaya dei pat bat ka rukom Riam hayeng mani ki don ki an ki rule bagi Kristan ki dei ban bun. Ni dei ban snguthu syai baka yeng mani ka dei ka yeng blei yeng kentang kanu ka yeng briu. Kumba ki Israel ki buram ya ka tempel Jerusalem hendai bat jusha ya ki pat ba ban rung hapo jongka lat no tang ki lengdo. Kumtaru ki Kristan Katolik ki dei ban buram ya ka yeng mani. Kiai kidak jong ka jing buram ya ka yeng ublei. Kabaningkong haba rung hapo yeng mani ni dei ban dem khosiu ni ngu hakmat ka terbanakal. Kabaar haba rung hapo ngimde ban yat stat kumba mare hasurok henry yat suki jai daka jing riu blei bat wat sange ban yakran briu. Kabalai haba rung hayeng mani ngide ban pong deki jan kiba khoj bat kiba idon buram. Kitu kiba syakri lelei haduan kimde ban wan deki jan rathai. Dan kam ban hikai ki kena syakri duan ban wan deki jan pong kiba khoj haba wan syakri mas. Kikmi ki kepak Katolik jongi kidei ban hikai bahai ala ki khon bahaba ki Leit mas shayeng mani kidei ban Riam khoj Riam don Akor. Klempep utra Jesu un kemen shibun haba u yoi bangi wan shayeng jong u tang deki donut ba khoj henrei ru deki jan ba khoj bat padon buram. Ki khon samla jongi khamtam ki samla kentei ki don kam ban perkhat bha kumnu ki dei ban Riam haba ki Leit shayeng mani. Dei ban kenmau baka yeng mani kam dei ka jaka ban ya peni ya ki passion ba pher. U Paulus apostol ulakran syai syapang kani haba uong. Ngakwa bagi kentei kin Riam da ka jing lui bat da ki Riam badon Akor. Da usnyu rathai da kaksiar ki maulunai ni ki jan baramdor. Henry da ki ki bayaha bat ka jinglong kentei bariu blei. Kadau jong kani ka long ba haba Leit yeng mani ngidei ban mani ya ublei. Ngilit ban duai dei ban penthut ya ki wei da ki Riam khela jongi. Hakani ka juk passion menta. Don ki samla kentei ki bar Riam klem Akor haba ki wan shayeng mani. Kum kini ki Riam ki wan ra penban ya ka jing perkhat basniau haki weipan. Kalong tek kumba kini ki samla ki kelalong ka jing penshoy ya ki weipat ki para banget. Kani klempap ka dei ka pop namar ki penle pop ya ki weiru. Kumju ru ki samla shenrang ki bawan shayeng mani da ki Riam khela bat da ki stai shnyu ba khela. Ki kelalong ka jing penthut ya ki weipan namar bagi pat ba haka jaka bakin duai ki kumpet no shaki. Hatu kani kam dei ka pom namar baka penthut no ya ka Jingleh riu blei hayeng mani. Katnu kalong ka ba idon buram haba ngiyo i ya ki kentei naga bat ki mizo baki wan shayeng mani barabor da ki jing Riam kolshor jongki. Ki kentei kasi jongi ki dan ka Riam tenrai ka ba ipo ipeng hadu karta. Ka jan sam kasi kalong ka wei na ki Riam ba itenat bat ba idon buram tam ha ka perthei. Ki kemi ki kpa ki dei ban penslur ya ki khon kentei jongki ban wan shayeng mani da ki jan sam
tang bakaya ha bat kajaka kentang henrei namar ka longru kalat ban pene pensa yala ka kolshor lajong. Ki an bakongsan jong ka balang hakabaya dei bat ka Riam ka bet hayeng mani kilong. Ka baningkong ka Riam ka bet ka dei ban long ka ba i lui bat idon buram. Ka ba ar ka Jingreh ka dei ban long ka ba penpau buram ya ublei yaki para briu bat yaki Jingleh Niam hayeng mani. Bat ka balai ka Jingreh kam dei ban long ka jing pentut ni jing penshoy yaki weipat ki para banget henrei ban yarap ban yaduai lang da ka Jingreh ublei.